Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu newtar. Hadin balalek phai biang uzenit sangma sheko kongres nakaliang jong Dr. Mukul sangma ubalong ru ku muhinmen jong u ulong bakani ka jingle jong u kadai ka badan jingkar mentang ba ka babakala ha ulong ru baki kam ka yeng ka sem karang ne kum ju hi wala ularung no sha kawai ka party tang ba ka bah khamadu kadai ka jing shakri pat ba u Dr. Mukul ulong banda udan bat ki pat ba ma u ye ki hajar ngut ki hinmen ki para bat ki persa bat habakali lada ma uru unlek ban phai biang no shaka seng kongres ulong bakarukam sensyari ke kongres daki he ki jongka kadai ka jingle don bo nakadaw ka jing persyang ki national party kadai ban pentlot ya ka bor ki basen syar hapok ka jella hakaba ki budget ki wei ban longkum ki minister ki wei ban longkum kita ki chief minister da ka bapen kan maru hakapor basya penbor mau ban penhiar syuki menteri sorkar yau ba preston dan song baru basnya balang hadu bakaliang ru yau he ka party u Dr. Didi Lapang da ka bathung ru do Dr. Celestine Lengdo dang katuk ani banai shwa ka election a jakat pra kum taw lo ong ru bakumnu an penyat yak sorkar habran bet ki batuklar bat ki ba ai hukum ya ka ai ka badai banne hakabaya day pat baka election GHADC house number 1 ulong baka TMC kan penyeng kertong bat ru hakabaya day bat ka election MLA house sem ajar popra ulong ba unsapet house number 1 bat ru banyak trailang bat ki babon ki party ham Meghalaya